La pynkylla ïa ki prize jong ka lucky draw ha Maitarangsken. Bad mynshuwa ka long 10 lak tyngka. Bad mynta pat ka dei 20 lak. Ka tarik ka neh hajuh bad ka dor ka tiket ruh ka neh hajuh. Te paralok, nga ai khublei bad nga pdiang sngewbha ruh ïa phi iwei pa iwei ki paralok ki parajor kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki notice khwai kiba pher kiba pher ha kane ka channel Nalari Entertainment. Bad mynta khlem da pynslem paralok, mynta to ngin ïa peit noh ïa kane ka notice khwai kaba thymmai. Ka jingïakop khwai dohkha ha kaba yn sa pynïaid da i Bah K Lyngkhoi, Bah A O Pynïaw lane Bah Sroi ryngkat bad ki paralok ki jong ki. Ka jaka ka dei hangtei hapoh Maitarangsken, East Khasi Hills District, ha ka pung jong i Bah K Lyngkhoi. Ka tarik ka dei ha ka 20 tarik mynta bnai ba 6, 2026. Bad ka por ban sdang khwai ka dei naduh ka por 9:30 mynstep bad yn sa pynkut ha ka por 3:30 janmiet. Ka dor ka tiket khwai ka long 2000 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te mynta paralok ngin ïa peit noh ïa ki prize jong kane ka jingïakop khwai dohkha hangtei hapoh Maitarangsken. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong duh na kane ka jingïakop khwai dohkha hangne hapoh Maitarangsken, un ïoh da ka pisa kaba long 12 lak tyngka. Bad na ka prize kaba ar pat ka long 5 lak tyngka. Bad na ka prize kaba lai ka long 2 lak tyngka. Bad na ka prize kaba saw, 1 lak tyngka. Na ka prize kaba san, 1 lak tyngka. Na ka prize kaba hynriew, 1 lak. Na kaba hynñiew, 1 lak. Na kaba phra, 1 lak. Na kaba khyndai, 1 lak. Na kaba 10, 1 lak. Na kaba 11, 1 lak. Kaba 12, 1 lak. Kaba 13, 1 lak. Kaba 14, 1 lak. Kaba 15, 1 lak. Kaba 16, 1 lak. Kaba 17, 1 lak. Kaba 18, 1 lak. Kaba 19, 1 lak. Kaba 20, 1 lak. Kaba 21, 1 lak. Kaba 22, 1 lak. 23, 1 lak. Kaba 24, 1 lak. Bad kumjuh ruh ka prize number kaba 25 ka long 1 lak tyngka. Bad nalor kine ki prize paralok rawon, ki dang don ruh shuh shuh sa ki consolation prize. Na ki consolation prize ki don ar tylli ki group. Kawei ka dei na ka group A bad kawei ka dei na ka group B. Bad mynta ngin ïa peit nyngkong shuwa na ka consolation prize group A. Na ki consolation prize group A ki don 10 tylli. Bad naduh ka nombar kaba nyngkong haduh kaba 10 ka long 20,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize, naduh ka nombar 1 haduh ka nombar kaba 10. Bad kumjuh ruh na ka consolation prize group B ki don 10 tylli. Bad naduh ka nombar kaba nyngkong haduh ka nombar kaba 10 ka long 10,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize, naduh ka nombar 1 haduh kaba 10. Te mynta paralok rawon ngin ïa leit sha kine ki jingpynbna kiba donkam ha kaba phi dei ban tip ïa kine. Yn pynkhwai ha baroh hynriew tylli ki pung. Bad yn sam shuwa da u temporary sticker ha ka 19 tarik bnai ba 6, 2026, ha ka por 11:30 mynstep. Bad yn ai por 1 kynta ïa phi ba phin weng noh ïa u temporary sticker. Bad yn ym shah satia ïa ki briew kiba nabar ban wan die ja lane ban wan die sha, ban wan die kwai lane wan die soh, wan die biri sikret, bad khamtam lei lei ïa ki mar pynbuaid bad ïa kiwei kiwei khlem da ïoh jingbit. Bad lada phi kwah ban wan die ja lane die sha lane kino kino ki jingdie, phi lah ban phone ha une u nombar kum ka permission na ka bynta jong phi. Hynrei yn shah sngewbha tang ïa ki nongdie wieh bad ïa ki nongdie khñiang bad kumjuh ruh ïa ki nongdie tiar khwai. Te mynta paralok to ngin ïa leit noh sha ka lucky draw. Na ka lucky draw te paralok ki long ki prize kiba itynnad bha haduh katta katta ban ïanujor bad kawei pat ka notice khwai kaba rim mynshuwa. Te ka notice ka dei kajuh hynrei kaba pher ka long tang ki prize jong ka lucky draw. Namar mynshuwa ki dei ki prize kiba kham rit bad mynta pat ka la dei ka prize kaba kham heh. Te ki paralok kiba ju sngewtynnat ban ïashim bynta na ka lucky draw, te sngewbha sa wan ban ïashim bynta hangtei hapoh Manai Rangskhen ha ka 20 tarik mynta u bnai ba 6, 2026. Namar ba ki prize jong ka lucky draw ki long kiba biang kiba hit bha na ka bynta jong phi. Bad lehse kiba ïoh ïa kane ka prize, khamtam ïa ka prize kaba nyngkong lei, kin sa long ki briew kiba riewspah lada ngi nang ban pyndonkam ïa ka. Kum ban shu pynkynmaw ba mynshuwa ka first prize na kane ka lucky draw ka long da ka brand new Bolero lane da ka pisa 10 lak. Bad na ka prize kaba ar ka long da ka brand new Alto K10 lane da ka pisa kaba long 3 lak. Ka prize kaba lai ka long 1 lak, ka prize kaba saw 1 lak bad kaba san 1 lak tyngka. Hynrei ïa ki prize jong kane ka lucky draw mynta la pynkylla noh sha kaba thymmai. Na kane kaba rim ka first prize ka dei da ka Bolero bad na kaba ar ka dei da ka brand new Alto K10. Hynrei sha kane kaba thymmai pat, na ka first prize ka dei da ka Thar bad na ka second prize ka dei da ka Celerio brand new. Te mynta khlem da pynslem ngin ïa peit noh ïa kane ka lucky draw kaba thymmai. Na ka notice kaba rim sha ka notice kaba thymmai. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong duh na kane ka lucky draw kaba thymmai hangne hapoh Manai Rangskhen kan long da ka brand new Thar Roxx five door top model. Hynrei lada phim treh ïa kane ka brand new Thar Roxx, phi lah ban shim da ka pisa kaba long haduh 20 lak tyngka. Te paralok nongthied tiket lucky draw, sa pyrkhat ma phi kumno phin leh, kumno phin rai. La phin rah da kane ka brand new Thar Roxx lane phin shim da ka song pisa kaba long haduh 20 lak tyngka. Sa pyrkhat ma phi paralok ha katei ka sngi kaba dei ka 20 tarik. Bad na ka prize number kaba ar ka long da ka brand new Celerio. Hynrei paralok rawan, paralok nongthied tiket lucky draw, kane ruh ka long kajuh. Lada phim treh ïa kane ka brand new Celerio, phi lah ban shim da ka song pisa kaba long haduh 5 lak tyngka. Te sa pyrkhat ma phi paralok kumno phin leh, kumno phin rai, sa pyrkhat ma phi ha katei ka sngi. Bad na ka prize number lai na kane ka lucky draw ka long da ka brand new Alto K10. Hynrei lada phim treh ïa kane ka kali brand new Alto K10, phi lah ban shim da ka song pisa kaba long 3 lak tyngka. Te ïa kane ruh paralok sa pyrkhat ma phi kumno phin leh, kumno phin rai. La phin rah da kane ka kali lane phin rah da ka song pisa kaba long 3 lak tyngka. Bad na ka prize kaba saw na kane ka lucky draw ka long da ka brand new scooty. Hynrei lada phim treh ïa kane ka brand new scooty, phi lah ban shim da ka song pisa kaba long 1 lak tyngka. Bad kumjuh ruh na ka prize number kaba san na kane ka lucky draw ka long da ka brand new scooty. Hynrei lada phim treh ïa kane ka brand new scooty, phi lah ban shim da ka song pisa kaba long 1 lak tyngka. Bad ka dor jong ka tiket lucky draw ka long 250 tyngka kawei ka tiket. Bad lada phin thied ar tylli ki tiket, phin ïoh ha ka dor kaba 500 tyngka ar tylli ki tiket lucky draw. Bad ka por ban pynïalehkai ïa kane ka lucky draw kan long ha ka por 3 baje beit thik nohphai sngi. Bad yn theh dohkha thymmai 2 ton ha ka 9 tarik mynta u bnai ba 6, 2026 ha ka por mynstep. Bad yn don ki nongdiewieh bad ki nongdikhñiang ha katei ka sngi. Bad yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha. Bad ym shah ban pynshai jingbam katba ym pat dei ka por ban khwai. Bad nalor kane ka notice ba la pynshai ha phi mynta paralok rawan, ki paralok nongthied tiket lucky draw, lada phi don kano kano ka jingkylli ha ka jingbymshai ka jong phi, te sngewbha paralok sa phone ha kine ki number phone kiba la ai harum. Khnang ba phin shai bha bad ba phin sngewthuh bha ïa kaei kaei kaba phi khlem shai, khnang ba phin ym sah ha ka jingartatien. Bad na ka bynta ka ktien English, na ka bynta ka ktien Hindi, sngewbha sa phone ha kine ki number phone ba la ai harum. Te paralok, lada phi dang dei kiba thymmai te sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel, khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai kiba thymmai kiba ngan sa pynmih kiba dang don shadien. Te khublei shibun ïa phi paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice khwai kaba thymmai kiba ngan sa pynmih.